Kakasi Students Union Langkyma Area Unit hakasitere unai luar arja arpusan hapok Jylla usamla Rockefeller dekar General Secretary usamla Michael dengan Vice President samla Shan Bor lang Marwen Finance Secretary ringkat ki dekot kila lejban Kyndang napang ye ki Jylla ki batrei hapok cook factory kepadon hakathai Nongjri Southwest Khasi Hills District badban penher kerat ye ki bomdon kot don sla ki babiang Usamla Rockefeller dekar habakran sikilat pathai kubor ulaong. Bagajing temu jong keseng ban kenrai kini ki coke factory kalong kup si benta ban khanglat ya ke jingwan rung kerthap ki Jylla sya kani kathañ. Ulaong kabakam kongsan kalong ban pet ngor badon bayok don ki nong Bangladeshi ki bawan ban ret ngan bat wan tre hakini ki coke factory kabala ban wan ra jingma ya ka dong kathañ kumbala ja hakini ki khendiat banai bala dap ha kabala don ka jing thom bor jong ka kunhun pentrim na Bangladesh ya ki snong khaput Hakani ka jinglik kenra kaseng kamsyam lalap ya ki nong Bangladesh henrei lalap bebun ngut ki Jylla ki bawan yalam ringkat ki lok ki khun ki kti ki bambyang ki kot ki sla hakaba kaseng kala be kerat bat penpai no ya ki sya ka jaka ka baki wan Kajing temu jongi bangilik kra ya kini ki Jylla ki badon hini ke factory namar ngila yo asngohi ba hakini ki factory ki bun hiki ki khar muslim ki batre kini bat ngi kawai kadon ka jingma ba lese ko bangi ja hakini ki than ki dong ki jongi ba hakini ki khndiat sngi ba kadon ka jingyo kem ki khar Bangladesh ki ba wanmi ki wan kiu na sis khar Bangla ba lese kini ki don ka jingma ya kini ka dong thai ka jongi bat kadega ha kata ka nongrim bangi kup ka KSU jong kalang Langkyma area ini ngimi chakmat bangi lek kra ya kini ki cook factory ba kini ka jaka jongi karlong ka basingan Karena kau bersengan bat bangin penting kena ba kini ki jaka hani ki cook factory ba kinumdai bandon ki khar Bangladesh ki ba mi na Assam ni ki ba wan kiu ni si sepo Bangladesh haki artli ki factory bat ngilalap ki don sibun ki kini ki Jylla ki wan tre ni ki don ki bombeng ni ki kot kisla bat agne por ngilapan phaino eki ban ki lek phaino sisinong Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F Ka plus F Hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus f haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus f menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya